Kemenken Higher Secondary School Boy Rembong kawai nagi school bapau khmat haga jingelek kai football tang ha Meghalaya Henry Hakari India borok kawai kan pen kre baga kunhun ki bahapo ka khat news nam kin lejilek kai Sharif France hadien ke jing sha jet panya simbenta ha ka lempung ngelek kai ka blatep kum ke Indo French Football Tournament kumta ka skul hi borok kawai kala penlong ka jingalang lengkot ha phalau skul kum ka dak ban kitbok kit riang yakirang ilek kai dak jing doi kerhu kerdo balayalam do Reverend JS Muksiar ubadeu pastor in charge jongka Boy Rembong pastorate kat kum ka jing thu principal Kemenken Christian Higher Secondary School ubabu Everlasting Ping Road ulaong bawat la ka kenhun under 17 jongka school kala sharam ne kawan baar ha ka National Subroto Mukherjee Cup hanong ba Delhi hau penai nai lor jong snam araja arpusau dak ba sha penlem ha ka tie breaker ha ka kenhun jong Manipur ha ka jing kun final penban ha pedang ki jing du jing kerman kila yo penban dak ka khubor link ba ka email jong ka school bakila sha jet ban let simbenta Sharif France tang Kemenken Henry ka kenhun na Manipuru kum kala do ha ka Subroto Mukherjee Cup kala sha jet Henry naki daw ka jingbam la ban penbet penbiang jongki ya ki jingdon kam na mar ka jingbam biang ka rukom long rukom man ha ka liang ka songsok songsan ha Manipur ki khlam yo shu ya ka lat ban let mi khmat na ka banta kari India ha ka te ka lempung ka ban long hari France Oleh tu babaro ki jingdon kam nadu ka visa bat kiwe de la dap penbet penbiang na dong syadong lingba ka jingkersan ka Directorate of Sports and Youth Affairs bat ka lempung kan sedang ha ka arpusan teri ulber araja arpusan bat kan kut hapo ka laipo teri ulber araja arpusan bat ka kenhun kan mi na jella ha ka arpolai teri ulber araja arpusan ban poi syadong ba Delhi bat na Delhi kin sami ha ka arpusau terek ban poi Sharif France Halor ka jingkeli principal Kemenken Christian Higher Secondary School ula penpau bakan bahasibun baka tenat pule puthi kan kentup ya ka wei ka subject sports haki jaka pule da ka bayu thoru bakum ka slam nalo ka jingele kai ball kala dan la ka jong ka jaka ai jing hika yakura ne ka boxing ya ka bla tip kum ka Khelo India Center bar ula penpau ru badan kam ki jaka ele kai kum ki madan bat ki wei namar ka school kala dan lupa ka khandau ka bahe bat ka bayar Hadin bangilayo akum ka runners up haga international subroto kablaile adali hau na September macam san haga jingrem haga team ke mana Manipur haga tiebreaker te ni snow ke jing du musim gamla ban pois ban job haga final kenrai ya ngupat ba boleh dodorkan bai kena jungi kila leba haga te ka tournament ten hadin kat tu kan nibnai ni yo ya ka jingtip nang ba ka email jong ka school banagaliang jong ka Subroto Mukherjee Foundation ilejit ya ka school ka jungi ban lej mi khmat ya ka India sha France ban esimenta ha ka Indo French Football Tournament berkene gede ka baar ka second edition jong ka Indo French Football Tournament jadi benglayo ay kani rengkat bat ka Government of Meghalaya lembaga Department of Sports and Youth Affairs kila pentip dan kila arrange ya keneka jinglek sa France ya ka banagong kila penbet ban kan long hau December genre nagada ko jing bamla ban penbiang giwe lara biang siu January ya nau January ro kemla ban penlong ban penbiang ya ke jing arrangement bat giwe di la penbet ban bagani tournament kan sedang neduka arfusau mentau match batkan kut haduka live terik mentau match ketika jenglek di kecimpan krek lalong hin duduk macam senam bat men kene ngila wan sekal kata ban pendep ya ke interview nang ta visa ban ngisu komen ba lang ba kejing penbet penbiang ya kejing don kambaro ha kejing lek sebar lala ban penbiang pengkat bat kejing kersan kejing irap jong ka government lang ba ka Department of Sports and Youth Affairs, the officer ki bola trace tom ban yarap ki lalaban penbiang but menta ki jinglek ki lalong do bola penkre ban lek ka edition ka nagaliang jong ka Subroto Mukherjee Cup singsha ki lapha bro artli ki team ka Manipur ka bola champion ban mengi dan dari snowbok mengi jing tip hagi ngi
banda galiang ka school na Manipur kim la ban penbiang ni jing don kam bokti na bata ka jing bombit bombiang jing long ha po jala ka jong ki kim sumla ban penbiang tu kumta na ka ban lek ka long tang ka Mingken Christian Higher School Parma long school jong ni aigu boble don kat ban penbiang ni kini jong don kam bro lala ban penbiang ingin sami ha ka arfulai trik skipra na dohti ban poi Delhi na tangin mi na Delhi pada har South trik but ka tournament kan on play ha ka arfusan trik ka opening ceremony jong ni ka tournament kadi ka sin ka manengkong ngange try what na jala me khalia jongiru try ka sin ka manengkong hi ba ki school ni ka team kin le jele ka isa ka international tournament mo kumlok shabar nagari India ka jongi kani ka penpau ya ka jing so kemen kanang I'm sim shu ya ka school beri ka jala hi bro ko we ki players mo ki sports person kam tang ki players football ha ka jala magadon gum gani kalat makanang li ha ki snam ki barsawan let's see ka third ka fourth edition kin sadon ru su ki we ki school na ka jala mo ki man lej mikmat ya ka ka tournament kan man toy shibun nomor ba kan on gun thup lang ha ka sports kumut ka nang la shu ban pau gen ha ka jala ka jongi ti hangning na nolor ka football gidon ka Khelo India Center ha ka bade ka boxing ru gade ka na ki sports ha ka baki khna jong ka jala jongi mo kin la ban pau ha gani ka judge sport nomor ka ni ka boxing le gade ka shu tho ki kilo kumta da yele bat ki opponent ru la dangi long khamrit bri mukna ru ngila wan ya compete nomor la shu tho ki kilo ti kani kan encourage bon ti kan long ba ha shibon ngi so kumen ba kum go school ngidon ke area ka be ngidon ti la da government kan yarap le school kita ban improve shisho ke infrastructure no ke banan football pon bah shisho ya ke banan football ka bangi ngidon mar ke area jungi ke don hadu khanyo point ruspan rufo akas khanyo akas tam gamot kanu madan ka he lala ban sna ke school ke jungi ti ni kerman mo deng ba ka jing yalam jong chief minister ba jing reistom juga government german ba jala jungi isi ha ka jing kre na ka banta ka national game ko malong ban salong german ba ne national game ko ban sawan sen na ka jala ngin sala ban yo medal kum mo taglong di ikerman ko tai ki bo ki players ki ban lek kilong baro khan rumut kitu hi ki ba la represent ya ke school ha ka Subroto ka baladep Delhi kitu hi ki team kim sha ban late de ki wai pa kitu hi ki team mar ki lalong pa ki bobiang team combination but ki don menta ha ka concentration kam ha shalo ban practice na menta ki late chathi kinan khan rumut ki players ta na ka state sir Bobby L Nongbet bulong DSO jongka ki boy ki jongi nang tai don sir Carmel Ramshon bulong team manager jongka school team anta idon semester kitbor lang harluki bulong coach bulong yo ru iku best coach mana kini haga national Subroto tebat nga kumu principal ilong arpumut borokhoy ina kaliang jongaru nga ko ay banlet ban yes run ya ki players ban ay mensim ki pat kum ru ban learn ban tip mo ya ka rukom yela kai setay bat ka initiative ka bakisim kanang banang kentiwi ke tim kalong ka jingkar ko bakra ban yo senran lang ni players berhago jo poru ban lum jingtip kumno menang pen bah susu ya ka sports hala ka jongka school nang ni sikman habatin pej bahagi ki shop plus f ka plus f hakabam bangi bam dunaki eki batte yekamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya